Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shuwa ban phah leh ïa ka postmortem sha NEIGRIHMS ïa ka met jong u Wanboklang Kurbah, ki bahaïing hasem ki la pyndep lypa ïa ka jingleh niam ha ïing katkum ka rukom pynïaid jong ka Balang Katholik. Ïa kane la ïathuh da ka meiduh jong u Wanboklang haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha NEIGRIHMS. Bad hadien ba la dep ïa ka postmortem, yn rah beit noh ïa ka met jong u sha u lum jingtep. Ka meiduh ka la ïathuh ba ki bahaïing hasem ha ka jingshisha ki kwah ban pyllait ïa ka postmortem. Hynrei ka kyllain palat ka jingïakren bad ki bor district ban lait na kata, kumta kim banse ban pyndep la ka pyndep noh ïa ka postmortem. Ka jingshisha kata nga rai ban ai, ban ym ai postmortem kam dei ka rai jong nga shimet. Mo, ka dei ka rai jong ka ïing, ma tang ma shu ïoh jingtip ba la confirm ba u dei u khun jong ngi uba la shad um. Te ba la ïa sa ba ïa ma. Inu postmortem ma ngim suspect. Ïa nu ïa nu ruh. I shim ba ka dei ba ka accident u khun te ba la ja ni temen ma ba la phone. Ïa pyndep ba ka sa. Dei ha. Ngi la ïa lyngba kata ka baroh shi sngi ba dei phi, mynnin phi ïa i photo hi. Te ngi la ïa kren ba pulit tang ba shu tip ban kata decision ba pynsngew ha nga. Namar nga dei ka meiduh. Te la pynsngew ïa nga da phi men jong nga ba te ïa decide noh ba ngan ïa postmortem. Te nga phone sha u OC te. OC jong nga post. Te dei tang ram nga inform ïa nga ba ngi ba ngi nung. Ngi leh ban exam ïa ka PM ngi ba ban PM ngi phone. Te to, kata te ka ong ka shong ha mon jong ki trai ïing, no, ki ba ïing, ki lah ban force ngi. Te baroh shi sngi ap ïa ka met jong u khun, katba la dep ki tik forward ki ko ba ïoh sa ïa u khun haduh haduh, poi ha ïing, ki ta por poi sha, te ki te, te met. Mane exam beit postmortem. Te ngi khlem pyrkhat shuh ban wan shane ruh ngi la poi ngi la ïa rai beit ba la pa ap lypa phadar i minit phi por poi ha ngi phadar la ap lypa. Ngi la hadien jingleh niam baroh ki ïa ka ka balang. Ngi la pynrung ha ïing khun. Ngi la tai la khen pas ndu baroh na. I wan mih i DC pat de ka iwei i officer na tu i wan mih itu i shi wei application jong nga. Ki la discuss hapoh sa mih haban jong ko kane ïa im la phi was ei namar ba ka medic ka police report kam biang. Ïa kumta ïa nga noh kata ka dei ka reason ba ki treh ban examine postmortem te ngi mynta ban ai permission ngi na ban allow ïa ka application jong nga. Nga sngew ha nga hi ken, ka dei ka mon jong U Blei. Ïa ki baroh namar lada ngi wan, da la ngi khlem decide mynstep ba ngin ong ba ngin postmortem ngi phone. Ba ngi la wanrah direct shapoh hospital ïa u khun mynta ngi la poi la palat por. Kaba mut u khun jong ngi un kut ha cold storage mynta ka miet. Ngin ym ïoh ban buh ha ïing. Te katu ka decision jong ngi mynstep, it had served its purpose. Ngi la ïa hun bha katu namar u khun jong ngi ngi ïoh pynrung ha ïing phi mynta. Phi ngi ka khun ngi pynrung ha ïing mynta, pynrung sha ïing. Te katu ka la pynhun mynsiem ngi ki ïing, ka ïing ka sem, ka ïing ka sem ruh. Mynta ngi wanrah shane mynta pyndep ïa. Kum ka ai pat de mo, ka ai briew pat de. Mo U Blei la dep leh kumwei ka. Te kata kaba nga sngew ban ong ba ka dei ka jingpynïaid ba na jong la ngi kmen te. Te da pynda ïa nga mynta nga sngewsih ha ban sim dei. I briew ki ban peit ïa nga mynta, kumba nga ong mynta ki ban comment ki nong kata ka kong ka kmen. Nga phi lah ban ong ma nga kmen. Phim tip ïa ka jingpait dohnud jong ngi kiba ha ïing ha sem. Ngi pyneh namar balei ngi don u khun synrap sa uwei ha ïing. Une uba ïap mynta u dei u synrap barit. Lada ngi pynjop. Ngi sngewsih palat, kan sngewsih sa u synrap. Da la ngi sngewsih ka mon jong U Blei. Ka jinghikai jong ngi kum ki Khristan ngi ong kumta. Ngi dei ban shane ha ka bor jong U Kynrad namar ka jingïap ka jingim jong ngi kam dei ka bor jong ngi ki briew. Te wat u shñiuh jong u la ñiew. Kaei kaei ka jingjia kam dei ka jingjia kum ka jingtip kut ba. Te ngi kum Khristan ngi ngeit ïa kata da ka jingngeit kaba skhem. Na hun tang mynta step la mih peit da ïing. Step te u shteng la mih da ïing te la poi step ïa ne. Ma mo te ngi wan da ambulance. Ïa sngewbha i sordar jong ka man mynsiem. I ai ka ambulance la. Ai leh ba kan shong miet, shi jong ngi mynta ba shi miet. Ka namar na step ngi nong kam khuslai nong ta ka kali ban ai. I wan da ambulance ngi poi suk namar ngi wan da ambulance. Ïa u dei uba rit, don arngut ki khraw bok u dei uba heh. Ki pher 5 minit ki jingkhai ïa ki. Te une uba rit u dei dang 20 snem mynta 16 tarik jong mynta u September. Aksi buja te dang long tang 20 snem, sa, 24 sngi kan. Ma 20 tarik u jah te ni. Nong ngim ong u phet, ngim jah namar ba u kumto u jia jan ni u leit ïew leit han leit donkam ïa tama. Te naduh u jah kumto, pada ba dei ba ngi tip u phet te ngi leit tebeh shuh, dei ba ngi ong u jah ngi ïa wan em. Ka jingleh niam na ïing la pyndep sa mynnin, mynstep u shu ban mih na ïing ruh. Ka priority ka jinglong ka jait kaba lang ka thik jong ngi, nga ïa duwai kumto ban mih na ïing. Kine dak ba shu ïeng shitep. Ka masa ka pyndep ba la. Nga leh nangne shu leh shitep.